Mày y cái này cái tụp à? Bánh bông bẹt. Tao mà mẹ mà núp ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Satu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị maya. Sao? Bạn trẻ maya mẹ là mày. Maya lấy cho bạn nghe sao? Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Namar bag jing masau kala jur palan en Pynkit no sa Shillong ye ukpa jo ka Ïing uba Carmelius lengdo ba dia Khun bdang khalai snem karta uribok karbani banio jing sumar ba khambyang kidan saut nakane ka Ïing kata ba Carmelius lengdo ba dia ukpa ka kong bis dalin karbani ka kami bat arngut ki Khun kata uribok karbani khalai snem karta bur singan bor karbani khandai snem karta kibla mensau ka jing khruit ka eryong erngit ak steng mit jong arputrik uyong arja punriu hagasnong maulang ba kasnong ka jangai ku man riu kilometer na Rambrai West Khas Hills. Manta ka step joka arfuiterik la Pynkit iki sa civil hospital Nongstoin re arngut naki en Pynkit riano sa Shillong. Hag ji karan bu sordar jong snang maulang ba ulia thu ba jingjia ka de ka por si ba je ai hag bakal air kala rabe ya ka Ïing Baroh Kawei. Ulia thu ba gidan kuma arputli ki Ïing blo jeweler kan thup ka Ïing mane jong balang presbyterian ba ka Ïing school jong maulang ba LP school. Ki ba Ïing pat kini thu ba kila persyang ban Pynkit ibrok sangut sanong ston mar mare jia kani jingjia nrai namar ka jingkhlem ding surok kimla ya shu bat la Pynkit no akapor saw je men step Da munda ano di Cibuji stand kayu orang suka surah bikin nak kita tu langgar ayu lah surah bikin kaya mana ya yang daingut asan kayung daingut berukir berkhun berkem ya masau kan masau sama tadi wei ki Lyer ai tapi một kit no sor lam nan Cuma dia cenang larha cenang teh ka blok surab juga blok idim. Tu punya lar men ketat. Larha mentah lagi yang tu. Step yang. We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot e ka shnong no ngi kwa yo sngo bhan ka shnong de la khot ka la ya Dikila pen sngo hina shnong ki mat jong ki if they keep apprehensions jong ki don hi kan we bet ya ki ka stand jong ka tourism department manginam don
construction. Te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ban penmi ya ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan na kane Kawei ka project bi ki don mentang ne PB ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha ka jalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan let shaki locals, 50% managerial posts ru kan let shaki local. Other than that, ka Shillong tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnot ngiru hangni. Shuaban take up yung project. Day ban sutu bakla. Habang warra yaki investment. Habang warra yaki bakum kini project. Net yang nga opi kabakaduk jing mentoy. Kanlong yangi ki Khun samna. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.